Mars nyorung kisipai Israel, kisipai IDF sya kibenta jong ka Gaza, da ka jing ai hukum jong Prime Minister ka Israel. Ban pendep no ya katma ka baar ka badai katma rengkeu. Watla bun sengi hak ni kisengi. Katma kam sem la sange da ka ba ki hartma na sun. Henry menta ka Israel ka la hartma na rengkeu ya ka Gaza ha ki benta ki basong ki leno Hamas. Mar sentip ya kane ka kubor ba ki sipai jong ka Israel ki larung sya ki benta jong ka Gaza kilayo ban penyap ru ya ki bun ngun bat don na pedeng ki leno Hamas ki badon syapo kendau ki badon bat ri tengen ha ki tanel kilami sabar Henry ka long tik kumba kimi ban wan syayam bat mar sentip ba ki sipai jong ka Israel ki ladon lut ha ki benta jong ka Gaza ki leno Hamas ki la pelaj ya ka we ka video ka ba ki la pelaj no saya lai ngut kiriu kan thei ha kata ka video ka ba ki la pelaj no ya kita kiriu kan thei Henry ka dai ka we kiriu kan thei kala ther tang ya u Benjamin Netanyahu da ka bong ba ka jingyap jong ki briu ka long saba palan bat dai ru ban sange no ya kane ka jingi snam bat kalong ru ka ka bapen lengo namar balai ka tei kiriu kan thei ka ong kum ta yo le se leng ba jong ka tei kiriu kan thei kala ban panjem no ya katma jong ka Israel bat ki leno Hamas na kaliang jong u Prime Minister jong ka Israel u Benjamin Netanyahu pat semla sania ya ka tei ka jingkren jong ka tei kiriu kan thei namar ba yo le se ka tei kiriu kan thei la supen i tang ka video bala pelaj ya ka bat ka tei ka jingkren la Subaru ba kadai ka jing sya pan bor hanu re hanu bat langit setia ba kadai ka long kemi ane kadai ka riu kan thei ba kan kren ya kitai ki kentin sa ka wei pat kadur kat ba kisipai ki dang tur sya ki benta jong ka Gaza layu i ya ka jing pus jong uwei usipai ba ulayo ban ya sondur lang bat la ki ba ying ki bala syara bor ha ki leno Hamas nadu ka nyeu terik ba ka Hamas kelas dang bantur tma ya ka Israel lai thu syuru ha kane ka tma persya jong ka Israel ya ki leno Hamas namar ka dai ka jing sedang hi jong ki leno Hamas ban pen ya kane ka tma wat la ki kubor ki lai thu ba man ka sngi duna ya ka saus pa san pongun ki khlung ki khna ki balayap na benta jong kane ka tma ka jingyap jong ki nong Gaza nang ne sakmat kan nang jur syushu namar buna kinong song snong ki basong hapo Gaza adien ka jing ai por jong ka Israel ban kenriano na kate ka jaka Henry na kaliang jong ki leno Hamas ki la pen bor ya ki paj ba kim dei ban kenria ki dei ban song bai hala ki jong ki yeng ki sem bat hala ki jong ki snong ki thau namar ba maki kin aya ka jing yada ka papura na ka banta jong ki kate ka jing kren jong ki leno Hamas kadai tang ban penlong ka sti yada ya lade daki paj ba daki khlung ki khna knang ba ka Israel kan nom thombor persya ya ki leno Hamas namar ki don hapdeng jong u paj ba na kaliang jong ka Israel kala kan sai pa ba ka Israel kam sem la hertma ya ka Palestine lane ya ka Gaza sem la hertma ya ki paj ba Henry ka hertma persya ya ki leno Hamas ki bedon ha keleng ki benta jong ka Gaza ba laong ru ba keleng kari kitip ba ka jing hertma kadai ka balong bian ha kini kipor ki ba menta Henry katma kanang yai jiana ka wei kapor sya ka wei kapor ka jingmut jong ka jing ya hertma kadai baik banyo kni ya ki benta jong kari banyo sensyarhi dalade kublai shibun ngin sai syam ha ki wei pat ki video